Laispa lai putri. Laispa lai putri. Kekertengupa badukun badumen simbakuid. Amen. Kajinge jungu try jungi u Jesus Christ bakajingi jungu blay lamba kajingu suluk jungu men simbakuid kindon ringad barfi baro. Ringkabat hiro. Ko himen ko para tongin kuburbangi longkinong bob nang ban longki barakre banlayam yakijing maya bakuid. Ngapla how blay badan bo baro baghapi ko himen ko para bangale po shibune daki jimberkat bakakti daki kam bakajingle klet daka jingle palajunga daka jingle palajunga daka jingle pala bakrawo ejunga namarkata ngagrpa yaka maria bakuid kabai sakat pesoti yaki angel bakuringui baghapi ko himen ko para banduwai nakabinda junga how try blazing ublay badan bor baro unisne yangi badiandalama yaki pop jangi unyalam yangi shaka jingim bamjukut. Amen. Try can go place Tongin yaduai Koblei jongkabor katemei jongbaro kababatam tob siap khaki dono jongi yaka jingi yaka kirteng jongme ba tuai ba daka jingroi jonga jingui blei men pensan hangi yake ke baro ki baba ba daka jing sumar bak jing shagrai jongme benyada yaka takaba mela pensan Thou try jungi u Jesus Christ kun jongme ubayim basin sharngad me haka jinglong kabe jongmen simba koid ublei jinom la jinom. Amen. Kajing pule nakashithi baningkong jong Paulus bukut Shaki Kristan hakorin. Ko para kane kade kumno baki brio kide banyaw yangi. Kum ki shakri u Chris bat kinong penyat ya kijing maya ublay. Nalor kata kalong ka badan kam bat kinong penyat kinlong kibala bansyanya. Henry yang akam per ay lada nga sya bishar hapi lani hakano kano kajing bishar kayeng bishar jong kibriu. Nga shisha ngam bishar yaladi. Ngam don kano kajing smowet bisha yaladi. Henry kata kamut satya balapan kesan yanga. Day utray uba bishar yanga. Teo kumta wat ay yakaray bishar shwa kata kaya. Hashwa ba utray unwan. Uban penpau ha kabashay ya ki kibalaburi menta ha kajingdom. But un sa penpau ya kijingtmu ba udan ha kidonot. Ha kata kapor
man na ubriu un yo yala ka jing ro na ublei kaktien jong utrai. Nombar nyau spa kat kenta. Nyau spa kat kenta. Utra yundon ringat barfi kajimbule nak gospel baku katkum ulukas Gabram ame gutrai. ha katakapor ki farsi bakistudain kila ong hau jisu ki senran uanis kisha jingit bunsin bakiduai baki senran jongi farsi kile kumju Henry ki senran jongme pad ki yabam yadi te uji su laong haki filamo ban pensha jingit ya ki parlog jungu nonglei kurim kadba u nonglei kurim udon ringat baki Henry kisni kinpoi haba yau nonglei kurim yensa shimnoi nonaki te hakito kisni kinsa shat jingit Ulayaturu haki ya kaveka farsi. Yemjudon ubatar
shilingkod na ka sopti bathamai bas sardap yaka haka septi barim lada ule kumta untar yaka sopti bathamai baka lengkod na ka sopti bathamai kan yadei baka barim bad judon mano ubatep yaka wine bathamai haki lasne barim lada ule kumta ka wine bathamai kan penbattei yaki lasne baka bakansan sa hoit baka sanie kinsha panjot ei henry yaka wine bathamai de banteb haki lasne bathamai but yemdon uba yenda uladi yaka wine barim unkwa yaka wine bathamai namar uong kamla ka barim ka gospel jong utrai Signora Yameko Chris. my dear brothers and sisters in Jesus Christ. Kalmen ko paraja try Jesus Christ. The teaching of Jesus made a deep impression on the lives of people. Ka jing hikai ka jing Jisu ka pendon ya ka jing sngo ka ba jiliu ba ka ba don ka jing kta bha ha ka jing im jong kibriu. There were people who followed the teachings of Jesus, and there were also people who failed to follow his teachings. Kila don kibriu ki barabot ya ka jing hikai jing Jisu but ki don ki weiru ki bom la ban bot ya kata ka jing hikai jong u. A group of people opposed his teachings because Jesus challenged their lifestyle and their traditions. Ki don ki kato ka ne kibriu ki kun hun jing kibriu ki bom tre but ki ba kentaj ya ka jing hikai jong Jisu namar ba u Jisu upen I ya ka kom im ka bom dei ka jong ki. They wanted to remain in their own comfort zones and doing the very thing they were doing. Ki kwa ban yaine hakata kar kom im ka jong ki but ki kwa ban kala. It was none other than Pharisees or religious leaders of Jesus' time. Ti ki balong kum kita ki dei kita ki Pharisee but ki start ein ki ba don ha kata kapor. There was always a conflict between the traditional practices of the Jews or religious authorities and the new way of life suggested by Jesus. Ki don barabor ha kita ki por ki jing aper but ki jing bom ki jing aper ha ki rukom hikai but ki rukom im barabor ha pedeng jong ki Pharisee pedeng jong ki Jew but ki jing aper na ka rukom im ke bathamai na kalanti ke bathamai ke balawandra da u Jisu. The Pharisees or religious authorities, they were always looking to find fault with Jesus. But kini ki Pharisee but kin hun jong ki wat dau barabor percaya u Jisu. So the immediate context for the gospel passage of the day is this. But ka pang ke ba ngi singa gospel mata ka singi ka te ka ne. Jesus is just back from his meal with Levi, the tax collector, and the many other tax collectors. Jisu udang shu wan pai nakaba ulet song bam hakaying jong ulebi but ki wei pat ki nong krong khajna. So Jesus is criticized for eating with the tax collectors and sinners. Yo Jisu la sha wa dong wa nia aba ulalet ban song bam but ki nong pop but ki nong krong khajna. Now in today's gospel passage we see Jesus is criticized for not observing the traditional fasting. But ha kane ki jing pule gospel mata sngi yo Jisu la wa nia wa dong namarba u Jisu shem la bat ya kariti ku stur shapang ka jing sha jing it. They said, your disciples do not fast but enjoy partying and celebrations. Ki la ong ba ki senran ki jong me kim rakhe ya ki jing sha jing it re pade ki abam ki ati. So that is where Jesus defends his disciples saying, you cannot fast when the bridegroom is still with us. But ka jing yada ya kata ka rukom kena jong ki u Jisu la jubab ba
ki parlok jong unong leit kurim kin om sya jingit kin om sya thangan haba unong leit kurim udang don lang bat ki. We are not expected to do the fasting when a wedding party is going on. Ai om jum la khami lenti yano noro ban sya jingit ban om bam ban om di haba ka jing khawai kin tiu kurim kadang yai. The bridegroom is still with them. Jesus, the bridegroom, is still with them. So it is a time of celebration. It is not a time for fasting. Te ujisu ubade unong leit kurim unang don rengkat bat ki. Te namar kata kam dei kapor ban sya jingit. Now in the Old Testament, fasting was always done when a person keeps himself or herself away from God by his sins. Ha ke jutang barim ki briu ki la sya jingit de hakapor ko ba maki kila jengai na ublei nakadau jong ki pop ki jong ki. Now Jesus, the bridegroom, is still with them. So there is no need to fast. This is a time of celebration because Jesus is with us. Namar bau Jisu udang don rengkat bat ki te kam dei kapor ban sya jingit. But the time will come when the bridegroom will be taken away from us. That is when we shall fast. Pat handrei kan don kapor hakaba ya une unong leit kurim en sa sim no naki bat dei hakum kita ki por ba ngin sa sya jingit. There will come a time when Jesus is absent in our life because of our sins. That is when we shall fast. Don ki por ki ba ujisu unong leit kurim don syu ha kajing im jongi nakadau jong ki pop ki jongi de hukum kita ki por ken ba ngin sya jingit. So now Jesus is trying to teach them through two examples the importance of following his new teaching rather than sticking to old traditions. Tiu Jisu la ai artli kinuksa ban but ya kejing hikai jong u but om dei ya kita ki ritik dustur ki barim. Jesus uses the example of a cloth torn on a how Jesus is saying, no one tears a piece from a new garment and sews it on the old garment. Padu la ong kawe kinuksa ba om don mano ba serdep ya ka jan lengkhot jan ke berthamai ha ka jan ke barim. Otherwise, the new will be torn and the piece from the new will not match the old. Henry la le kum tapat wat ka jan ke berthamai kan satar ke jan barim bat ke ba thamai kan om ya hap bat ke barim. If we have a hole on our jeans pants, we know it is foolish to cut a piece from a new jeans pant and stitch into the old one. Haba ngidon ya ka patlun jin ke ba la rim kalong ke babit ban sim ke lengkhot jan ke ba thamai bat ban serdep ha ke barim. Because both will get ruined. Nomar ba berarti insa jot kinsa pra. Jesus also uses another example of wine and wineskin to explain this. But sakwai pat kan uksa Jisu pun kam ya ka wine but ya kaluas ni. Jesus says, no one puts new wine into old wineskins. Jisu wong om don menoru ba ban uban tap ya ka wine ke bathamai ha kaluas ni ke barim. Otherwise the new wine will burst the skins and will be spilled and the skins will be destroyed. But latah lek kum tapat di kan ka wine ke bathamai kan sa pen pat ya kaluas ni ke barim but ka wine kan sa hoit no. In Palestine, wine used to be fermented due to the warm climate. But ha kitu kijaka ya kene ka wine la bu bha but la nabat ka nomar bakade ka hajaka was ai te kan sa longkum ba labu thian. Wineskins were made of goat skins and sometimes the skin used to be burst. But ya kalwa sni la jusna naka sni jong ki blang padon teng kini ki pait. So if you pour new wine into old wine skin, it is quite probable that skin will get burst because of the fermentation. But haba ibu ya ka wine ke bathamai ha ka nika luas ni ke barim nakadau jong ka jing kala thiat jong katuka wine di ka pen pthei ya katuka luas ni ke barim. So Jesus uses these two examples of cloth and wine skin to tell that we need to completely embrace the new teaching of Jesus.
without mixing with the old traditional beliefs. But ujisu upanakam yakini ki arteli kinuksa ban yathu ba ni dei ban but yakijing hikai ki bathmai jong ujisu ndrei ban yaklelang but kita kijing hikai ki barim. If you know a bit about computers, I'll give you an example. If you cannot put new softwares or new operating systems into old computer systems, But haba ingi pej ya kir komponen kam ya ki computer ngimla ban bu ya ki software ki bathmai ha ka computer system ka ba rim. you cannot add new softwares into old operating systems like Windows 98 or Windows 2000. But ngimla ban tab ya ki software ki bathmai ha ki operating system jong ka computer ha ki barim. Because both will not work. Marbro arteli ki nam trikam. So in the same way, we cannot accept the teaching of Jesus into our life without removing sins from our life completely. Te ha kaju kurkom ngimla ban priang ya ki jing hikai jong Jisu lam da ngi weng ya ki pop na ka jing em jongi. Many of us want to follow Jesus, but we don't want to give up some of our sins. Bon na pring jongi ngi kwa ban buat ya Jisu Henry hakajuk kapor ngim kwa ban ino ya ka jing long pop ki jongi. I have heard of a Christian. He says he wants to live a very genuine Christian life, but then he is not ready to give up his drinking, his alcoholism. He is not ready to give up partying and celebrations. Singa bron way of Kristan ba kwa ban im ya ka jing im Kristan ka babha ka babyang Henry ma u pade tre ban ino ya ka jing im ban di ya ka jing di ba pen bu ai ban let shaki party. He says, I feel like I have too much of God in me to enjoy my old life. Uang ba nga don ka jing don jung blay ka long palat ha ka jing im ka junga. He says, recommend ya ka jing im junga. He says, I have too much of my old life in me to enjoy God. Nga don sibun ba ka jing im ka barim junga bangan duk yok kemen how blay. Some of us may be also living maybe in the same state of tension. But ngi ru ha ka ju karkom la say ngi don ha ka ne karkom im. We want to follow Jesus, we want to live His teaching in life, but then we are not ready to give up some of our old sinful habits. Ngi sngau mon ban buat ka jing hikai jong ujisu Repede ngim tre ban ino ya ka karkom im ba pop ka barim ka jongi. It's almost like pouring new wine into old wineskin. Kalong tik kumpa ngi the ya ka wan ka bathamai ha kalwas ni ka barim. What can happen? Both will burst. Te ka banjia te bro arteli kin ptei. So the question that we need to ask ourselves is, are we trying to pour the new wine of Jesus' teaching into my old sinful life? Te ka jingkili nam ta jingi kalong hato ngan the ya ka wan ka bathamai jong ka jingikai jong Jisu ha ka jing im ba don da ki pop. We cannot pour the new wine of God into our old wineskins of ungodly habits, thoughts and behaviors. Imla ban the ya ka wan ka jong blay ha ki jingmut jing perkhat jongi ki balong ki bom khoi ba ki bom long kunja blay. In this Holy Eucharist, let's invite the Holy Spirit to come and shape our souls and minds. Ya ka ne ka yu kharis bukut to ngen kenterlut ya ki jingmut jing perkhat jongi ya ka man sem ka jongi. To prepare our hearts and minds once again to receive the new wine of the teaching of Jesus into our life. Ban pen kre elade bangin dubla ban priang ya ka wan ka bathamai jong ka jing hikai jong Jisu ha ka jing im jongi. So that our life is transformed just as Jesus wants from each of us. Nang ba ka jing im jongi kan dup long ka bakala bat da kumwe habang priang ya ka jing hikai jong Jisu. Ngangit, how blay, pa badan bor baro,
unang tagabnem bakha kinyu but how Jesus Christ kun mabarbe jungu utrai jungi yaga unang simbakun yabala naka maria tisoti bala shalvi pilatus la samarpana ya la hiya shagibaya agar sibalai la madaki baya la ki shabne pabadan borbar nang taun man bisha ya ki baya ngangi hamin sim bakun aga balang katolik bakun aga jeng silo kiringkun aga jumab ya ki pop aga jumab kudo aga jingin bamjukut amen Lai spa nyo pukundai. Lai spa nyo pukundai. Para baka jingnia janga ba jangfi kan long kabab diang hun hau blei upa badan bor baro All time ding jingknya nak ji jongpi nak menta ke jira ura makateng jongu ke jingmenta yangi pada kabalang bakoi jongu baro kawai Tuai bakane ka jingir ba bakantang ko try kan ban rahangi barabor ya ka jingir ku janga jingpenim nang ba ya kata kaba ka pendab aka jingmaya kan la ban pen pura hakabor dau Chris try jungi Amen utray undon ringad batfi Rengabat piru tokindu yalaki donut Ikan tewe ki shao try togin ya ingu yau try hublei jungi Kai shao hok bat kadei dash sha kalon ka basangok baka badai kaidei ti jungi baka jingpanim yangi haman lakapor baka jaga ban aingu yame kopa ba koitam lengba ukun bayid e jongme u Jesus Christ kaktin jongme dauba melato ya kei baro ya ba mela pashangi kum unang panim bat unang sispa ubar long do daw min simba koi bat ubala ka nakam tasoti kat ba udang pandab ya ka mon jongme bat penyo hame yaw paid ba koi ula piala kakti haba ula shashitom nang ba un batang no yaki saite saitkum janga jingyab baka pan un pan bao yakabor janga jingmi pat te damar katar ngat baki angal bakringoid baro ngi pan bne yakaburom jungme kat badakawe kasur ngi ong Bye.
da shisha me lo nguba kuit ko try katime junga jinguit baro namar kata ngi kripa yeme to pen koi pen kandang ya kine ki jingdrwa jungi da ka papa yaw min sim jomme kumga umjer halor junki bagan gala long yangi kamed bakas nam jung try jungi u Jesus Christ ha kapor baladi no yaw udalak mons ngoba ula priyang yaka jingsha shitom ula shim yaw pu udakaba aingu yame ula kriya yaw bad ula ai halak sinran u ong toshim batoda tobam nam kane fi baro namar kane kolonga mit jonga yakaba naiti na kabinda jongpi haka jukarukom endalla yabam ula shim yaka kuri badakaba aingu biang yame ula aya ka halak sinran u ong toshim ba to dina kane fi baro namar kane kolonga kuri jangas nam jonga jonga jadang badmai badbam jukud yakaba en panmi na kabinda jongpi bad na kabinda ki babun na kabinda ka jumab yakipop tole ya kane ban kan ma biang ka jingmaya jonga jingai kata sin bari bayure upo bari hela gane kapuri gimana kajing yak jong ni kotra dadalu merwan namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingyap gajing pa jung ni terwa hame ko tra ya upu jonga jingim badya kha kuri jonga jingbenim nida aingu aidam namar me la nyu yangi ki badban ya khakmat jong me badban shakri ame da ka bas ngirit ngi kripa yame ba ngi ke ba yo binda khakamat bakas nam Chris ngi lo ke bala panya telika we daw men simba koid तो खेन माल को ट्राया कबलांग जग में कबलांग फ्रियांग हा सतला कपरते बट तो पेंजना या का जिंगीर रिंगा बद ओ फ्रांसिस सुपा बा कोई जंगी ओ बुलबट मावे नो बिशप जंगी बद बरो किलिंग दो तो खेन माल लमरू या खिमन की पारा शनरांग बद किंदे की बाला योथिया दा का बाकर मन या का जिमी पाद बद या बरो के बुला क्लात नो हा का जिंगी स्ने जंग में तो प्रियांग या की शाका जिंग शगत मत जंग में तो इसने यांगी बारो ngi kripa yame baranga baka maria te soti bakoi khakmi jongblei u joseph bakoi du korin jongka ki apostol bakoi bad baro kiring koi ki bala pex ke ba yame patang la patang ngin lo ki bidan yo bindalem haka jingim bamjukut bad bangin yaro bad pandon borom yame dau khun jongme o jesus christ Dau lembadu badau Kallo game uple uppa badan bor Hak jingalon kave jungmen simbakur Baro kaburom baka jingero Junom la junom Kumbala hukum yangi daw nong penim But kumbala hika yangi dagat tim le ngino deban ong Kapa jungi wabane Balag wakutan jungi Kanwan kahima jungi Kalakawan jungi Akagini wabane To ayangi minta kajima jungi Kamanasi Tuam yangi ganjungi Kumbala hika Walangi shagajin shoy Henry Bladangi nakavasni तो पहला रियांगी निगरपाद को ट्राई ना के जिंस निबारो हाका जिंस बोन जंग में तो वाई जिंसु जिंस साइन हाके स्नी जंगी नंगबा दाका जिंगरा का जिंस ने जंग में निलाइट बराबर ना कपोब बगिन यो जिंगेदा ना के जिंग जंजार बारो
kat bagidang akmilindi ya kat jingermen bakoit baka jingwan pat jongunang punim jongi hu Jesus Christ Namar kecumi kalong kahima, kecumi kabor bakaburam, cinam la cinam. Katrai Jesus Christ me ulong haki apostol jongme ka jingsuk nga ye happy ka jingsuk jonga nga hai happy wat per yaki pop jongi Henry yaka jinge jong belang jongmeudha ka jingsbun jongme to wai haka yaka jingsuk baga jingya telekabe katkum kamon jongme mame ubayim bat ubasin shar jinom la jinom Amen. ka jingsuk try kan don barabor ringad batpi Ringka bat phiro. tangin ya turwa ya kadaka jingsuk iwe highway path Hak mi ukun lang broad jung blay hak mi bagit no yaki pop junga perte sukito yaki balakor shaka jinga wai jung ukun lang broad and ratio
Tongin yaduai Haba mela pendama yangi daupu naka miej bneng ngi kirpad yame kotrai bakane ka jingbam jonga jingid kan penskam yaki donu jongi batkumda yangi yen kendo ban shakri yame haki himen ki para jongi dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringad batfi ublei badanbor baro ngisno yangi uppa badukun badamensim bakuid Amen. Telesuk yaro yau try daka jingim jongpi. Isongo ya. Akaneka si thoding panikong jung punai kengit IT yaka pertei hakar unut pitamu Jisu sela sapun driu. Kenti beneng sela sapun driu. Ko Jisu batiang tam konong siuspa yaki jaj bendriu. Akmi yangi badam pro dakabas siori mat kaduan kijome. Hidai kijome bangi monro banlong kijome. Dekena bangi la banyaso kam skam badme. Akmi uwe nangi waiti yarade mata hagrolon kuitam jome. Bon shisha kibom chitip yame meno. Bonro kala katanyo yame dakabanyo ben yaki jome. Luisne yaki baro ko Jisu paspuntam atau kring yaki cakarodot jome. Atai tolong sim omtang yaki rungai ki bom shem la kendria no name meno. Kendrai haki kun jodru kebala ino yame. Toai bor yaki berwan pai ceyeng upa. Yo bahar kejenjar berketingan. Kincitom berkin kordit. Tolong sim haki taru kibalangat haki jing bakla. Ane kibalai klano name nama ba kimya dei jengmut. Kod yaki bagi wan pai sekai jagadi kejing sisa baca keju kejing nyai. Kenang bangin yalong kawai kesem lang brod kedua nong am. Kutrai haki balang jumi ya kejing lai boy basisa kebakiran jenjari ei. Toairu kejing suk berkejing abai hakiri baro. Toai ba kepercai baro kawai. Kan sawa kene kawai kektien kejing aro hakadunur play kakabaing ilayo kejing im kana berkaburam kilong haka junam amin Chispa Sampusa Enyero yo ka Jesus Christ, Nama